Ki jinglong bakumno bangin long ki bajob kajung im jungi. Ngapediang sobha ya phi ki parlok ki baju kersian yangi nak kapor sa kapor. Bat kumju ru ya phi ki berang chupai thamai. Subscribe da pimpat subscribe masa share kumju sa ki parlok jong phi. Kajing long bangi de ban long ki banong job kajung im jungi. Ono la sa phi menta. Benengkong ngin snews kam bangi long ki bas snews kam. Ngim de banting bangi le ya kai babaha. Ide bandan kamen sim bas snews kam halade. Bangile ya kano kakam kababaha nilong ki basnus kam omdan ke jingrem kebaar ringkat ke jing tresitum barabor kajuan la ya usok ke jing job bangi temu banle ya kano kakam adangi ngim tresitum tak penut kai kapor jungi henlai radangi tresitum wat langi sedang nagi kam gibarit kisin kesni kimlong ki bakordor bat ki basaiso aka jung im jungi kebalai burum kimlong ki baburum lane dan burum ya ki bala helasan ya ki kimi ki pa ya ki nong hikai bat ya baro kimlong ki baburum pamar kliang bat kebasau kejing it ngalak ru benong ba kejing it kalak ban penduk wajah kejing yasun kejing yabisni Ramadan kejing it kadon ru kejing yasuk yasan kumba ka Bible atho tu it upara marjan jong phi tu it unong shun jong phi kumta kinde ban long kiba it kabasan kejing teli kalong ka bor rang ni kraw sakano ru wala klem kejing teli kam dondor kajung im jungi kajing teli kalak ban klem wajah ki bor jong kejing dum ru kadon tin ke baong in long ki baya teli baki wei kin yo ya kajing slur ke jongi keban liu kata kalau ngabak khadu kajing singungu keban kong ngide ban singungu i ublai bangila ban im kumne kumbangi im menta ngide ban singungu bangila ban trei lane ban le kino kikam bagi julek man lang sini ngide ban singungu dangi yok ke babaha ngide ban singungu ru ki bayarap yangi ngide ban singungu ya ki bahikai yangi ngide ban singungu khamtam ya laki kimi pajungi bat ngasingungu ru ya phi ki balapet ya kene ka video jungi ba menta hoi ngasiu thu banga dang bun ki jingduna bangan keren sapi ngit ging ba kene ka video kan long ka jingir khu nam ta jongi ngit ru ning ba ka jing kersian jong phi nang la pat mi susu ya ki we pat ki video ing sa kenduk pat ki we ki video kublai sibun